Ka jingmihpat ka jong u Jisu Khrist ka pynkynmaw ïa ngi shaphang ka jinglong kpa jong U Blei halor ka jingim jong nga bad jong ngi. Ha ka pyrthei kaba ngi i shibun ki kpa kim don ha ki longïing. Ha ka pyrthei ha kaba shibun ki khun ki ong i pa im ïeit ïa nga. Ha ka pyrthei ha kaba shibun ki sngew marwei, ki sngew rangli, ki sngew khunswet, ki sngew ba ym don mano mano ba sngewthuh ïa nga, ym don mano mano ba pyrkhat shaphang jong nga, ym don mano mano ba ïeit ïa nga, ym don mano mano ba sngewthuh ïa nga. Ha kaba kum kata ka pyrthei, ha kaba kum kata ka jinglong, u Jisu u wan ban kynmaw u ong, u Kpa jong nga bad u Kpa jong phi. Haba u Jisu u hikai ki synran ban duwai, phi tip ne em, ka pynkyndit ïa ki haba u ong kumno, u ong, haba phi duwai, duwai kumne, ko Kpa jong ngi. Ym dei jong no jong no, jong ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng.